Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Phi sngew kumno Bahdeng haba phi wan kai sha kane ka jaka? Haba nga wan kai sha te ka jingsngewtynnat bad ka jingsngewbang. Ish. Ani lada phi deng kato ka ïit khmat em, i dei kum u actor Hindi. Actor Hindi dang kham hajrong ma nga. Actor Hindi dang hapoh. Eh, sha kai. Ani khan ba. Eh, peit samla ruh ba bun. Bad khyllung bad khynnah bad tymmen. Oh, bun samla sha kane ka jaka. Jaka ruh ka long kaba itynnat kaba pyngngad ha. Bun samla sha Bahdeng sha kane ka jaka. Oh, ni samla shibit te phi ba. Ta te. La dei ban wan wad samla noh shane mo. Nga la pyrshang hi tang ba tip shibit ïoh ne ym ïoh. Oh. Ngan sa peit ïa kata. Te. Lada dei ba don bok te tharai shingkrung jong nga lah ban ïoh shane. Oh. Haduh katta katta Bahdeng. Oh. Te paidbah lada phi kwah wad samla sa wan sha kane ka jaka. Ka kyrteng kumno kane ka jaka? Shane ki khot Morom Tlang ïa sngew kumba ki khot kumta hi. Ki khot Morom Tlang sha kane ka jaka? Morom Tlang hi tharai dum Tlang. Oh. Nga sngew ba ki don kiba khot Mawhiang ruh sha kane ka jaka. Hooid, Mawhiang, Morom Tlang ki tip ki maw, aïu aïu ki la don lut shane te ki maw. Bad Mawhiang bad Morom Tlang bad te ki. Nga ruh la klet. La klet phi. Te phi dei na shnong aïu sha Bahdeng kumto, nga la klet ka ruh ïa ka shnong jong phi namar la slem ngam ju ïoh kynduh shuh re phi. Nga dei na poh Laburtun. Phi dei na Laburtun? Hooid. Phi dei na ka jait aïu? Nga dei na ka kur Lyngdoh Nonglait. Oh, ta mar jait kein bad nga. Nga ruh na ka kur Lyngdoh Nonglait hi. Mar kur dei. Nga sngewtynnat mynta ka sngi ba nga la ïoh kynduh biang bad phi. Namar la slem ngam ju ïoh kynduh shuh re bad phi. Hooid kein. Nga ruh la slem la. Namar nga kham ju don shnong re ong. Phi trei phi ktah aïu te? Nga shu bylla katba ïoh hi. Oh, bylla katba ïoh. Biang. Te mynta ka sngi pat phi don sha shnong dei, phi sa wan kai sha kane ka jaka. Nga wan ha shnong, wan bam Christmas ha shnong. Oh. Namar da ha jaka trei te, sngewbang re, sngewbang hi shnong ba bun ki paralok, ai. Bad kawei ruh ha shnong ïoh kynduh i mei i pa re. Hooid. Ïa bam sngewtynnat lang bad i mei i pa dei. Hooid. Ha jaka bylla pat, tang bad ki para mistri de re. Hooid. Te phi la shait wan kai teng sha kane ka jaka? Hooid, nga la wan hi mynshuwa. Tip mynta la kumno, la don shi snem tam tharai khlem ju ïoh wan shuh shane. Ta kein ta ka daw ka wan kai. Oh, dei ta dei. Te Bahdeng. Te kumba nga i mynne em namar mynne nga ïaid lyngba ïa ki lynti ha kane ka jaka, nga i ki lynti sha kane ka jaka ki dang sahdien bha. Kim pat don ki footpath bad ki surok kali. Te phi don kumno ban ong ïa ka sorkar ba kan kyntiew lem ïa ki surok khnang ba kane ka jaka kan bun ki tourist nongwei kiba wan sha kane ka jaka. Te phi don kumno ka jingkyrpad ïa ka sorkar ha kaba ïadei bad ka surok kein? Na ka liang jong nga te jingshisha ka sorkar ka la dei ban ai surok, ai footpath, ai ki lynti kiba kham bha sha kane ka jaka. Te wan kai ki khyllung khynnah ruh kham ban lait na ki jingmynsaw kein. Kham i shong sngain ei. Ka long ba lah te sorkar sngewbha ban ïarap kane jaka ban ai surok ban ai shane. Tang kumta hi. Te ka dei Bahdeng ka jingkren ka jong phi, ka jingkyrpad ka jong phi. Te Bahdeng kane ka jaka ka don ha ka shnong aïu? Kane ka jaka ka don ha ka shnong Mawklei kaba khap bad ka Laburtun bad ka Nonglait hi, ka long pdeng shnong hi. Oh. Te ka hap ha ka district aïu kane ka jaka? Tip. Kane ka jaka lada ngam bakla mynta ka la hap hapoh ka Eastern West Khasi Hills dei. Oh, hooid. Eastern West Khasi Hills. Hapoh ka district Thymmai. Te Bahdeng khublei shibun ïa ka por ka jong phi ba phi la pynlait por khnang ban ïakren bad nga. Khublei. To U Blei un don lem don kat bad phi, un kyrkhu ïa ka kam ka jam ka jong phi kaba phi shait trei man ka sngi mo. To khublei shibun Bahdeng ka.